Si Ngut ki Mynsiem Briew kladu no la ka Jingtwa na ka Jingtwa jur uslap ubala lengshop ya ka thaing rilum Garo kabala wanra ya ka Jingjia tua Khyndew ber ki Jingsli basirkai ka Jinglengshop kabor kamariang kala itrimba hadu wabun ki Jingking ding ki ying ki surok ki la sarong no ha kawa ha ka singtho ding la Ngut ki Briew kladu no la ka jong ka Jingem ha ka thaing dalu ka bahap ha west Garo hill kini kita kentop ya wei kena badang news nem kerta ka wei kelong kami basan news nem latip kerteng kum kesanta en marak na koi na bui mat kesamla ka badang kat pras nem kerta ka latip kerteng ka sarika em narak ka wei pat ka Jingjia ka basir kai ka lajia hanin ka step ha ka bahadu en Ngut ki Briew na ka ju ka longying la pendikna bakilayap ha ka snong atisia songma ka bahap hapo ka Garo para police station sau Garo hill kini kita syatep im ha ka Khyndew kabala tua balik ban ya ka yingsa ka bagi syong kisa ka Jingtwa uslap baklam sangai na do kamit singtho ding kalawan ra ya Jingsli ka basir kai ha ki thaing dalu west Garo hill bat ki jaga tham jong ka thain ka Garo para hasau Garo hill kala syak ta ajur ba ha ka bakawai ki Jingking kala sarong no ha ka Umentri rangba olap tha ki bor district bikin penlait no ya ka song jingrap bisa sya ki bahaying jong kini ki Briew ki balayap ha ka ni ka Jingjia ki babun ki surok ha ka thain kila tukut lot na ka Jingrong ka bat ka Jingtwa Khyndew Umentri rangba olap tha ki bor district ban itu ya ki wei pat kerenti ya kamtam ya ka surok ba penyeso ya ka dalu sabak mara susu olap tha ru ban tei thamai no ya ki Jingking ding bla sarong ha ka ulai jengmut ban snaswa ki Bailey bridge ha ni ki Jingking ba sarong Umentri rangba olap tha ru ki bor district bakin pek perman bha ya ka Jinglong jingman kamariang halaki jong ki district hadu mentag dan dua 1,000 knais pak sam Ngut ki Briew na ki lais pak lai teli ki longging ki bala syak ta ajur ha ka ni ka Jingtwa uslap pak san pra teli ki ying ki bala julor la pentip bahadu san pusau teli ki snong ki la syak ta bar shpau teli ki jingri jingdup ki layap haba phai sya ka jingpen julor ki Jingtwa la pentip bahadu khat pra teli ki surok ki la julor ka wei ka PHC ka wei ka sub center ka wei ka school ka wei ka tliumuri bat kapung ki badan ha west Garo hill south Garo hill mat south west Garo hill district ki khupor klapen tipru ba mitri rangba ka jila ulek ban hiar jurep hidalade ya ki jaka batwa Khyndew bat basyak ta ha ka tei ka thain